tau ne de u so lemon baru ne u don ye kene ka sutimol kene ka jingyong jong kisla jong so lemon kadai na ka daw jong ka jingboy jong ki knyang kala bandai na ka jingboy jong ki apits bat ki scale fi kini re ki kita ki knyang ke bengi khot ki scale kala ro bandai na ki fly hang ne gi don ki white fly ta gine gi knyang haba ki bam yo no so kisa jung bat kisa de ka bathiang te gi thiuro ki bon bha ki ba kum gine ki jadeng so ki ba don ye kene ka jingyong jong kisla te ka jingyong jong kine kisla ka ta bha yo no deng so na ba ne so umla sho ban snai ki jingbam na ka photosynthesis baru deng hi baro un sayap te ka don kam bangin sumar ka banangkong kle yo moida bat ko sa snrej te kine ki bayong kin sahapi ka baar ngi la ban pendon kam de ka dawai knyang kum ka nimbicidins ne ki no ki inorganic pesticide kum ka imidacloprid lane ka chlorpyrifos ngi la ban snrej kine gi knyang pat ka jingyong jong kisla kan sa khoi